ki paralok parajor, paradoh parathaiñ kiba sngap ïa kane ka jingpyntip lyngba kane ka channel. Kane ka notice ka dei na ka bynta jong phi baroh ki paralok rawan kiba sngewtynnat ban leit shim bynta ha ka jingïakop khwai ka bam ha ki jaka bapher bapher, khamtam eh hapoh South West Khasi Hills District. Mynta to ngin ïa peit ïa kane kawei ka notice ka jingïakop khwai ka bam. Ka jingïakop khwai ka bam ba la pynïaid da i Bah S Marwein bad Bah L Diengdoh. Ka jaka ka dei ha Rangblang Sohsynïang jong ka dong Rangblang A, kaba dei ka pung jong i Babu Chipling Stangliat. Ka ban sa pynlong ha ka 2 tarik September 2023. Bad ka por ban sdang khwai ka long ha ka por 9 baje mynstep haduh ka por 2 shiteng janmiet. Ka dor jong ka bai tiket ka long 500 tyngka shi rwiang uwei u khwai. Bad ki prize jingai sngewbha ki long: ba nyngkong 50,000 tyngka, ba ar 20,000 tyngka, ba lai 10,000 tyngka, ba saw 5,000 tyngka, ba san 3,000 tyngka. Ki consolation prize ki don haduh 20 tylli bad yn ai 1,000 tyngka marwei. Ka por ban buh jaka ka long ha ka 1 tarik September 2023 ha ka por 3 baje. Bad yn ai tang u sticker buh jaka. Bad ha ka 2 tarik September 2023, ka por ban die tiket ka long ha ka por 6 baje mynstep. Nalor ki dohkha rim, la dep theh dohkha thymmai 2 kwintal 83 kilo. Ki jingpyntip ba kham sngewbha phone ha ki 7641920812. Ba ar, 60095442999. Nangta ba lai, 7005584726. Kan don ruh ka lucky draw ha katei ka sngi. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh.